Ka kynhun na kawei ka jaitbynriew ha ka 2 tarik Kyllalyngkot 2023 ki la leit ban pynpra dusmon ïa ka ïingmane balang Katholik bad pynmynsaw ïa u heh pulit ha ka shnong Narayanpur kaba hap district Bastar jong ka jylla Chhattisgarh hadien ka jingïakajia hapdeng kitei ki jaitbynriew halor ka niam bad kiba bud ïa ka niam Khristan. Da ki spah ngut ki nongshong shnong na katei ka shnong ryngkat ki dieng bad ki narot ki la tur sha ka ïingmane kaba la tip kum ka Sacred Heart Church bad bym pynpait ïa ki jingkhang ïit, ki jingdon jingem hapoh ka ïingmane, ki durmot bad kiwei kiwei. Kitei ki briew ki la pynpra ruh ïa ka krotto bad presbytery ha katei ka shnong. Kane ka jingjia umsnam ka la jia haba ka kynhun kitei ki shitniam ki dang ïakhih pyrshah halor ki jingjia huri hura kiba la jia dang shen, kiba la wanrah ka jingmynsaw ïa ki briew jong ki. Bad kynsan ka la sdang ka huri hura bad kitei ki briew ki la tur ban leit pynpra dusmon ïa katei ka ïingmane. Ki bor pulit kiba don lang ha katei ka jingïakhih pyrshah ki la pyrshang ban pynsangeh ïa kitei ki briew na kaba thombor ïa ka ïingmane. Bad ha ka jingpyrshang katto katne ngut ki bor pulit ki la mynsaw, kynthup ïa u Superintendent of Police ka district, u Sadanand Kumar, uba la mynsaw ha ki bynta ka khlieh jong u. Ki khubor ki ïathuh ba ki bym ngeit ha ka niam Khristan ki la pyrshang ban kyntu ïa kiba bud ha ka niam Khristan ban wan phai sha ka niam tynrai jong ki, hynrei bun kim sngew ïahap satia. Shuh shuh la ong ba ki bnai ba la dep, palat 1000 ngut ki briew kiba la bud ïa ka niam Khristan ki la shah beh ïing ha ki shnong kiba marjan bad ka shnong Narayanpur, bad bun na ki hi ki la shah knieh ki ïing sah, shah pynjot ki jingthung ha ki jaka rep bad shah pynïap ki jingri bad kiwei kiwei pat. जिसमें उनके जो लीडर्स थे, उनसे कलेक्टर साहब और मेरे द्वारा कलेक्टर साहब के चैम्बर में उनको बुला करके बातचीत भी की गई थी कि आप लोग अपना शांतिपूर्वक उसको रखें। और तभी जो है कुछ लोग जो है नेतृत्व विहीन होकर के चर्च के ऊपर हमला करने के लिए चले गए थे। तो वहाँ पुलिस बल के साथ मैं भी वहाँ पहुँचा और समझाने की कोशिश कर रहे थे और वहाँ पे कोशिश कर रहे थे, तभी जो है सब मान भी गए थे। इसके बाद सब निकल गए और पीछे से किसी ने मेरे ऊपर जो है हमला किया, जिसमें चोटिल हो गया। लेकिन फिर भी प्रशासन के द्वारा, पुलिस के द्वारा पूरी तरह से संयम रखा गया और संयमित करके सभी को अलग कर दिया गया है और उन्हें जो है हटा दिया गया है और विधिपूर्वक इस पे कार्रवाई की जाएगी।